ngai ngu ya ublay balai pat ngi kene ka step ha kene ka sngi ka kraw ka kentang ka jungu banginyo ban wan ka yeng ka jung blay nginyo ban mane ban syakri ya ublay kham tam ha kene ka sngi ka balong ka sngi ka kerpang ha ka bangi ngi he kerpang ya kene ka sngi ka bangiong ka revival Sunday ana ka sngi utrai ha ka bangi kum ki khon ka jo blay ngi ot ngi kerpat ngi phai sho blay bo blay la ka mon ka jungu sai sen pat bon ai ka jing pen ki im thmai yangi kum ki khon ki jong blay da ka bor ki jong men sem khoi ni ngai scam bo blay un lorang kat bangi leng ba kane ka jing syakri jongi ha kane ka sngi bar ka wai nadu kane ka por un yalam yangi bat ba ngi wai pu wai ki khon ki jong ngin mat ya ka bor ki jong men sem da ka jing don ki jong ka yeng ki jong blay bangin mat ya ka jing thau thmai ki jong blay ya ka jing em ki jongi blay kur khu yangi blay yalam yangi leng ba kane ka por para ka sedang ya jong jing syakri jongi tongi pendam ka jing duai tongi dia duai kokpa jongi ubah beneng long ka bkhoj ka teng jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me ha ka khandau kum bah beneng ka jingu ka jero ba ka jing penan borom baro ka long ye kerteng ka ba em ba badan bor ka jong me ko trai namar kani ka sngi ka bakraw ka bagantang ka malai ngim ki khon ki jome banam ta kani ka por ha kani ka step ko trai bi e kom ni wan ka yeng ka bagantang ka jome ya ka ban syakri ka ban mane ban yaro ban penon buram ba kham tam trai bangin yo ban slok jar jar lamban me blay ba em ba shisha krabi e kani ka long ka sngi ka ba kom ka balang bat ki balang baro hapo ka GP assembly niyo ban rakhe kerpang trai ya ka sngi atrabi na ka manta ka jing pen khim thamai ka jome ngi wei pi wei ko trai krabi ngina duai kane ka long ka jing thrang ka jing kwa jong im ki khon ki jome basai sen pat men thau thamai men pen khim thamai ngi wei pi wei bai la ka jong ka balang ko trai ngini i ka bor ka ba phla ka jome ba kham ta ngini i ya ka jing long blay ka bisha ka jome krabi kane ka step ka basdang e jong jing syakri ka jongi Iwan man kerpati meterai snai menyalamingi dalau jong mensem bakane ka por ka bangidon ka yeng ka bagantang ka jome ablay bi yarap ngi wei pi wei nadu ki baret hadu ki basan bangi ngin ino sipor ngin pendukut sipor ka jedai jing ba ka perthai nda atrai bi ya hai ngin don hapo ka jing ker ka jing da ka jome hapo ka jing sumar ka jome ba kham tam bangin sngau bangidon hasanda jome terai yalamingi kene ka por ba ka jing syakri baro nyai ti hame ko kran sengawi ke bango jongi ma bi ki pop kerengkang ki mesyam namar keteng Jisu ngipan amen ngin sedang ke jing syakri ke jing ya oblay da bang ya soalang ke jerwai ka ba shispa arpau bat hadin kene ka jerwai ngan sobaban kerpat iwe ni gilong kemi jong ka balang Mrs. Siwika Kasano banyalam hingga bapuli na kaktiin ke jong oblay pada ka jing duai bat ko mengalau na do sedang kani kari Bible Sunday pilong lai loi ada pi sngo ba mensim jong oblay kuran po jong pi pila ban thap kti ka por ba pirwai ro kata kalong kai ka ba ada oblay wi lam ngi kani ka sngi ka bangio ban chat men hapo ka jelam ka jong mensim jong oblay Nyirwai ke jerwai ke barsis par pau to pha ma me yau mensim badawa jisuhi jing trai jong hukum ka deng apha ya u shangi baro ti ko khoros ke jerwai ke barsis par pau to pha mensim badawa Jisui kajing trejong gom kading apa ya ushangi Ipen
her la jing sawa utrai jisu ajing kang uyeng u ong ala janwan kat gom kagular kabakor Shabaon tenaneng ya umen simba kut kabor ublay angi basen angel kirwai tu roy kira iben herla jing sawa utrai jisu ajing kang uyeng u ong ala janwan kat gom kamon jong me on wan en kendo ya kibreu ya kinong yobo neng bantan Vasyate ken yokim angel kirwai tu roy kira iben herla jing sawa utrai jisu ajing kang uyeng u ong ala janwan gomba megular trai bakraw Shaba on hiyar kloy unong pentungen syarik lau angika dei pun boy angel kirwai turoy kira iben herla jing sawa utrai jisu ajing kang uyeng u ong ala janwan Shwa bangin yo ban pendem haki jing duai ngin ya sngap baca skor katu kan ni benta na kaktin ke jong blai ya ka bangila ban shem na ke kitab jing pen pau ka lenong ka balai ka khat khatsan khan riu ki jing roi sam ka ba prapusan ka khat ka ban riu nyo na nong ya tholu pa habakuk ka lenong ka balai ka khat ka ba ar bat kum jo ru unong ya thup lupa joel ka lenong ka ba ar ka khat ar phu pra do lai phu ar ki kentien ki ong kum ni he kum ta naba phalong ka basus an kriat ru em shit ru em ngan sapri no yapha na ka shintur jonga men pen impat yangi baki briu jong me kin yo le kemen hame tu pen I hangi yala ka jing isnei jong atrai batu ai hangi yala ka jing pen im
Atrai ngalayo sngau ke jing bana syapang jong mi ti ngala syap ting. Atrai tu pen im yala kakam hapdeng kini kisnem. Hapdeng kini kisnem tu pen bana yaka ha ke jing bitar tu kan mau ya ke jing isn ai. Ti kan jia hadian kata bangan the buk yau mensim halor ke dok baro bat ki khun senrang bat ki khun kan thei jong pi kin ya thu lupa ki temen jong pi kin pho sniu ki jing pho sniu ki samla jong pi kin yo i ya ki jing i thu pau bat halor ki shakri senrang bat halor ki shakri kan thei ngan the no buk yalo mensim ha kita kisngi bat ngan pen i ki jing phla ha ki beneng bat ha ka khindau ka snam ka ding bat ki rishat tadam ya ka sngi on pen kala jing dum bat ya ubnai ka snam haban sawan kata ka sngi ka bakrau bat ba iting jong trai ti kan long ba wei baro u ba khat kerpan ya ka kerteng utrai on pen em ya u na ba haulum seyon bat ha Jerusalem kin long kita ki balaj im kum bau trai ula ong bat ha pedeng kita ki bala pensa kita ya ki bau trai ula khan tu boleh un kerkulang yangi ha bangi yo ban ngap bat sha skor ke jing pulien ka tien ke jong u tu ngi le lang khmat u boleh ki jing duai ku khpa jongi ubah neng keburam ke jingu ke jing yaro ngi ai shami namar ba melong ublei jongi ublei ubadap de ke jing it bat ke jing isnai au blei ngi wan hajan jong mi ha ke ni step ngi yo ban wan ban rong ban kiu ha ke yeng ke ba khuj ke ba kentang ke jong mi ngi ai ngu yami ba mela pen la yangi kat ni ki parabangai nadu ki hep ki barin mengila ban ya don kum ni ha ke yeng ke ba kentang ke jong mi mengin yo ban syakri ban yaro ban mani ban pendan buram ke keteng ke jong mi oi ke long ke sngi ke bakar pang ha ke bakum ke sinat bat assembly baro ke wei ngi yo ban rakhi ya ke ni ke sngi utrai ke balong ke revival sandi ngi aingu yami namar ki ei ki jing isnei ki jing kerku ki jong mi halor ke jing em ke jongi iwei pi iwei hoi ngi ai ngu kham tam ba me ai hangi ki met ki phat ki ba shat ki ba khlan bengi la kum ni ban long da ka jing isnei ka jing yarap ka jong me au blei ngi wana khmat jong me ha ka ni ka khlip man ban ai ngu yami na mar ka tin ka ba im ka jong me ka bangi yo ban puli ya ka man la ka por man la ka sngi man la ka khlip mat jong ka jing im ka jongi ya rab yangi namar kata bangin ngau thu bat shampang ya ka jingmayan ka tin ka bakhuj ka jangmi kham tam bangin la banyo mat shisha ya ka ka bor ka jong men sim bakhuj ha ka jing em ka jongi ngi don kam au blei ya ka bor ka jong men sim bakhuj ngi don kam ya mi ku kan rat ha ka jing em ka jongi ka ba man la ka sngi ho ngi em ha ki ni ki sngi ki ba ngi emagini ki sngi ki badap tang da ki jing tenju ka chabangi phai ki jing sniu ki baharu kam ki jing thala bat ki jing penshoi ki ba ker saudong ya ki jing em ka jongi ho ngi ai ngu yami ba wat hap deng ka bakum ka ta ka jing long jo ka ni pur thai ben ban mendang la ban lom yangi kum ni ko tribe in bangidang it ban shakri yami bangidang it ban wan sa ka yeng ka ba khuj ka ba kentang ka jongmi au blei ha ka bakum ka ni ka sngi ngi wan ban khmit yala ki jong ki khmat shame ku kunran ban kerpat yami tu is nei bo men don ring khat bat ngi ha ka ni ka jing shakri ka jongi ka ni ka stam ngi don kam kham tam ya ka bor ka jong men sim ba khuj tu pendap yangi de ka bor ka jong men sim ba khuj ga habangi don ha ka ni ka yeng ka ba kentang ka jongmi ngin yo mat si shai ka jing pen em ka jongmi namar ngiu i ka jing Tlot ka jing em ka jongi au blai ngi long ki bat lot ki ba swai ki ba tor khong
But ngi don kam si sha ya ka jing pen thamai bor ka jong man sim ba khu ya ka jing em ka jong i wei pe i wei nginom la ban ya ban yang nginom la ban em ka ni ka perthai klam ka bor ba ka jing ya rap ka jong mi ho ni yu i ko tra ya ka balang ka jong mi ha ka ni ka jaka kala nang roi na ka wei ka snem su ka wei pan hen rei ngi i kumba ka jing ka don ka jing klot ba ka jing ring swai ha ka jing long man sim ha ki ba bon ki yeng kristan ha po la ka jong ka balang namar ka tangi don kam ko tribe i bo man sim ba khu jong mi un trai phla ha ka ni ka sngi ku kun ran ha ki long yeng long sem ha po la ka jong ka balang ban pen em ya la ka jong ka balang ba kala ban long ka balang ka ba shit ram ka balang ka bala ban yai sakhi ka kerteng ka jong mi thôi long ring khat bat ki nong sharai jong ka balang na do i pastor ki teman masan ki du khot committee balang ki badan ka benta ka ba kraw ha ka ban yalam yala ka jong ka ken hun ko try ha ka ni ka jaka ai ha ki ka jing start ka ba ken job lei ka jong mi pendap ya ki ka bor ka jong men sim ba khun ka kin la ko try ban sharai la ki lang brot ha la ka jong ka balang hoi ken mau yang i wei pe wei kum ki para banget ha po la ka jong ka balang ai ba ki long yeng long sem ki jong i ngi nyo mat ya ka bor ka jong men sim ba khu ya ka ba khum ka ni ka sngi bakan dung ba ha ki donot ki men sim ki jong i pen thali ngi ko try pen dhap ngi de ka bor jong men sim ba khu bengi la shi sha ku kan rat be in ban nyo mat ya ka ta ka jing sha men sim ka ba thamai ha ka jing em ka jong i khnang bengi nang la ko try ban pen khlan ye ka jing et ka jong i ba ka por thai ka nam yo ko try ban pen ba klan no i ka jing mot je por khat ka jong i rai bengin la ban yai ne hameu blai ba em bat blai be shisha get don kam namar ka thai ka jing pen dap ka jong mi au blai yang i de ka bor ka jong men sim ba khu khnang mengin la ban job ye ki jing ele ki jing pen shoi ki haru kam jong ka ni por thai tu is nei namar ka tha ban kar khu yang i leng ba ka ni ka por ko tribe in habangi yo ban ya seng ye ka theng ka ba em ka ba don bor ka jong mi ban thli ki do not ki men sim ki ba nget ki jong i ko try ngin la shisha ban pdiang ye ka tien ka jong mi ha ka do not ka man sim ka jong i mat si kan tien ka ni ka por ngi bo ti na ka ban ta lo jong shakri jong mi ubam la wan lam ha ka ni ka jaka ko try udan ni ka ban ta ka ba kraw ka man sami ka khubo na ka tien ka jong mi au blaying i duai ka jong pen sle ka jong man sim ba khu jong mi ba ki ai baro ki kan tien ki bangin se yo ngau na ka tien ka jong shakri jong mi ken long ka bor ngi i wei ko try ngin yo mat si shai ka jing pen ko bor ka jong man sim ba khu bangin yo mat si shai ka jing shaman sim ka thamai ka jing em ka jong i ba habangi mi no na ka yeng ka ba kan tang ka jong mi ngin mi ringkat ba ka ni ka khu bor ka tien ka jong mi ngin mi ringkat ba ka jing yarap ka jong mi ngin mi ringkat ba ka jing pen dap ka jong mi do man sim ba khu ka jing em ka jong i nang mangin nang la ban ya chaprang ban sakhi ka teng ka jong mi ling ba ka jing long jing em ka jong i ka man la sngi tu dan rekat ba ka jing shakri ka jong i ha ka ni ka sngi bar ko we angin de yo ma chi shai ka ding ka jong man sim ba khu cha po ki do not ki jong i nang mangin yo i se sen pat ka bible ka ban khi ka balang ka jong i tu is nei ka ban do rekat ba ka jing shakri ka jong i hado ka ba wai no tu pdiang au blai ka bangu ka jong a tu pdiang i kini ki jing khot kar pat ki jong i da ma bru ki phop ki ring kang ki palat me shem ka jing em ka jong i ngamai ki di baro ngi ngo ngi dam ngi pan ka teng try nong pen em jong i Jesus Christ amen. Tau blai kar khu yangi lamba ka jing puli ba ka jing sha skore ka tien ka jong blai ba blai is nei ban sha skore jing duai ka bing la bo khmat jong ka ni ka por lamba ka shakri ka jong blai ngi pen pau ka jing sungu i kong suwi ka khasa no ibala pendap ingin ke benta ko maka balang kala penbai kala bu i blai nang kar khu i phi kong blai no lorang kat ba phi ba kham tam ba ka jing shakri ka jong phi yau blai na ka wi ka por suwi pat ka por agni ka por pan ngin yo ban lum no i ka jing aingo badan bengil ada lom ye kijing aingo an kerpat itu men besan wan swet kesubahan penkentang ye kijing aingo tingin duai ku kpa jongi ubah bening long bakhuj ye ka kerteng ka baim ka badan bor utrai
uji sukres. Kakerteng kabangyo ban man syami ban mani ban syakri ya kakerteng kajong me. Ngiaingu yami kukenrat ya kan kesnam kabami melapan kerja nauni kunyang jingpang ya kabangiyo ban mani ban syakri lait lut ya kakerteng kabaim kajong me klam kinuki kendon ni aingu kerpang ya kan katayo bat ya kan kesengi kabakrau kabakentang kabami melapan yo ila kajong kabalang ya ke revival week batru ya kan kesengi try kabakerpang ke revival Sunday try kum kabalang ngila duai ngilayai duai ya kabor kajong mensim bakut ko try menhiar hapling jongi halas kabalang bat hagajelahi bar kawai ngiwan hagan kapor ban penpau kajing skongu ningkong yami ya kabamela kren ya upait lang ubla sius pa dagador ba kasnam haulum kalbari ya kabami melapan ki ya ki donut ki mensim ki jongi hakabang liyo ban mi na ki ying ki sem ki jongi ban yo ban rung sipor hakan ka ying ka bakentang ka jongi ban mat ya ka bor ka jong mensim khut ban mat ya ka tin ka ba im ka jongi ngiwan hakan ka por ko try ban aingo yami ko try ya ki jingker khu ki bamlat he hakajing im kejangi shimet na kita kijing kerku ngim sunala ko try banon ai baro syame ngiwan ra bariwan lam hakane kapor tang kendiat ko try na kita kijing kerku ki babon sertap kijame kini kilong kijing aingo ki bangun la hakane kapor kum kedak jong kajing sngongo bat kum kedak ru jong shibentah nakani kajing syakri kajongi hakani ka kenta jong kani ka bor ngidwai lakilong kibarit katnu ku trai ngidwai ka menis nei ban penkut ban kerku yaki basano ka balang ka panangkam nam takaburam ka jongme kan long ka pediang hun hakmat ka khet kajing isnei ka jongme trai bi kemungkinan ka bor ngi aingu meluan lam yau syakri ubak kordor ujang me ngidwai ba mensim jong ublei un penslek pen kubor bat pen kentang naka bling jong mensim bakut ko trai bat kata ka kubor ka ban mi no naka sentur ka jong u kan dalong ga bor yengi iwe hakan ka por bagani mat bangni jihang yau mensim bakut halaka jong kajing im gajongi trabi ya kemungkin ka boru ngidwai habas tatang sibit por ngisia ngoi ka kubor na usyakri jomi ngidwai lada kalong ka mon ka jomi lada kalong ka ya baka por ka jomi ko trai men pen ki im ya ki men sim ka jongi hakan ka por bangin yo pat sa sisin pat ya ka ding jumen sim ko ka revival hakala ka jong ka balang ke jongi ngiwan hang ka por ban IT yakan ka sngi baro ka wei ke jing syakri ki bidang sa haki sangti blai ki jomi ai ba ka wei ka benta jo ka pendap jong ke jing syakri jongi kan long ka pdiang hun hakmat ka khet ke jing snei ki jomi sngo atrai yakan jo ka kerpat ki blabu hakmat jomi namar ka kerteng ujisu ngadwai bat ngapan ni baro amen. Akan ika por pat ngi ye poi sikwai pak benta jong jing syakri jong ya oblei kata kalau menyok sengo ika jing ruai kerpang na kawayar jong jing seng khana jong ka balang ya kini ka por nga kerpat ya ka kawayar jong jing seng khana ban sim ngi benta ban ai ika jing ruai ka kerpang
shibone yipi khap ke baret namta to gajing ruai ke bakodor ke bapilai pedang jongi ke negapor kalong gajing ruai jong gajing duai ya gajing gerpan ya mensim bakoi bo bleun IAP blei ha bapirwai ngai skam bapim ruai khmat jongi ki para bangai badon ke negapor nrei pirwai khmat jong blei yo sngo ya gajing ruai jong pi bat ki angel ki jong blei ki kemen bat pi bleun kurkhu ya pi bangai skam bagani gajing ruai ke bapirwai yai kan ut hagdo not mesim yu pi man ke sengi bo pi pilong bo mesim bo khoi long nong hikai jong pi bar ba pi yai kan ut ikan eu bleun yalam yu pi bat pila ban job hagi benta barok jong jing im ubleun kur khu yu pi ba kenik badi ka jirwai ka ba pila ai pen pau ju sungur iki khon samla ki belai rap ha ka ban pen bet pen biang ke kenik jirwai na ka benta kini ki help ki badet ki jongi koyar jong je seng khana ubleun kur khu ya pi ru kum jo Akan ko por ngila po isya kabanta kabadon kabakongsan jong jing syakri jong ya blay bakata golong minyo sngo ya ka khubor na kaktin ka jong blay hakne ka step ka khubor revival Sunday but hakne ko por ngidon pedang jongi ya iwe ne ki samlarang ba na iba Andrew Sumer na kabalang Presbyterian Lai Umkra i ba Andrew Sumer Isai day i bala pendep ya kebidi nanti na Jabalpur lese menta nyidang ong pi ba Andrew Sumer sa setangga to kane laring i khot biang pi ngil hapan address pi komi pastor ngis kambo bleu ni alam pi bat chen ba pinsa poi hakane ke benta te ngi pen pau ku songu i pi ba pila pediang ya kejing penbet jongi kum ke balang ya kejing kerpat ke jongi man ai ke por jong pi ban don rangkat bangi hakane ke step ban ai khubon ka tin ke jong blai ngi pen pau ku songu ban ngi duai bo blai long rangkat ba pi bat un kersan bor ya pi long ba kan ke stem ba khubor ke ba pi pin ai pedang jongi kan long sha ka khubor ke ban pen thamai bor ya ke jingim ke jongi wei pi em ki khon jok balang ngi duai bo blai long rangkat ba pi nang yalam nang betin ni pi bat nang kersan bor ya pi bat pinala ban ai ke jing syakri ke jong pi yo blai ki benta ki ba per ngi sutu ba menta iba Andrew Sumer idang itrei hapo ke jiseng samla jong ke balang lai mukra te ngis kambo bleun yalam hagen ke por bat ka khubor ke ben ai kan long sha ke jingker khu ke jing mentoy na kamta jongi gum pai lang jong blai po la ke jong ke balang aswa bengin si sngo ya ka khubor revival Sunday hagen ke stem na iba Andrew Sumer ngini so lang ke jorwai ke basan spa prapo kondai san spa prapo kondai Sanspa prapokandai atrai pha revival ai kan sedang suananga penbaptis yang atrai dekading mensem bakoi ai bor bangan yalap ya ka kerteng jome baro tu record ke jirwai ke sanspa prapokandai heding ini ngisios ngoi khubor iba Andrew Sumer Atrai pari Bible, atrai pari Bible, atrai pari Bible, I kan stang shwananga. Atrai pari Bible, atrai pari Bible, atrai pari Bible, I kan stang shwananga. Ben baptis yang atrai, ben baptis yang atrai, ben baptis yang atrai, dai kading umensim, ben baptis yang atrai, ben baptis yang atrai, ben baptis yang atrai, dai kading umensim, ben hem hapojonga, ben hem hapojonga, ben hem hapojonga,
ได้กระดิ่งmen sim เป็นแรมหาปจงงาเป็นแรมหาปจงงาเป็นแรมหาปจงงาได้กระดิ่งmen sim เป็นลายกะบาลังเป็นลายกะบาลังเป็นลายกะบาลังI kan stang shwananga ben like a balang ben like a balang ben like a balang I kan stang shwananga I borbangan yalap I borbangan yalap I borbangan yalap Yai kai kerteng jong me I borbangan yalap I borbangan yalap I borbangan yalap Yai kai kerteng jong me teman besan i belong i German i bayalam mi gani kajing seng i pistolen dan sim wala da im don ringkat batngi ki teman besan jong ka balang ki dekat komiti balang ya pi ki para banget beet na du ki long kpa ki long kme ki para samla bat ki hep ki baret baro ngai khuble ye pi baro aka kerteng ke jong utrai bat unong penem ujongi u Jesu Kris ngawan ra para banget beet ye ka jong khuble ne ka jaseng samla balang presbyterian lai umkra nakabalang kabanganga don bada kajuk ko poru ngashimnya ka kabu banwan rai ka jing khublei na ka yeng ka sam ka jonga katana ilok jonga ban nau khon ujonga ki para banget ba in ngadon hang ne ban yang bada ka men sim ka bas ngauret ba ngadon bakerpat di pi pin yai ken mau ka yeng ka sam ka jonga ka jing dwai ka jong pi bat kerpang yanga ngadon kami ka jing dwai ki bajar jar ki beri ki jong pi kena ki jing dwai jong pi ki long ka bor yanga banganang la ban trade up ya ka kam ke jong uken rat but kam tam ngadang long very young ha ka ministry ngadang dap puli ke theology jong am tadang san snam bat manta san snam ngadang tray ngatray kum youth worker jong ha ka balang presbyterian la yam kra ngatray ha padeng jong ki samla but ngadang long thamai ba but kadang long very young yang ha ka ministry bat ngadon kambai ke jing krishan ki jong pi ke jing dwai knang bangala ban pendap iki kam ke jonga ka bau bleu la ben shat iki terpeng ki betlot ke jonga bangan long usyakri uba sngoret uba penret yelade man ka por ba trade hok ya ka kam ke jong uken rat ki para banget be ngadap de ke jing sngongo yo blei bangala bendan ka ni ka balang ke jong pi hang nya mau ro ban ngapen ngai ba ka di ke jing penya ka ba start ke jong blei ka ba ulaya lam yang bangala ban yang ka ni ka jaka ka ba kentang ka ni ka step banyak banyak sama pedeng jong pi ka ketien ka ba im ba ka ba don bor ka jong ublei bat ngapan pau ka jing sngongo ya ka program komiti jong ka balang ka bala ibit ban ai benta yang ban ngait kum bangalaong ba ka dei ka jing alam ka ba start ka jong ublei bangala ban don ha ka ni ka por ka dei ru ka sin ka beningkong yang bangayok ban rung ha ka ni ka balang ka jong pi ban ngayok ban rung ru ha ka sin ka ba kerpang ba hakabangi barok ki khun ki jong blai hapo KGP assembly ngi rakhi ya ka revival Sunday ki para banget bi i jom san chairman kubli shibun ya ka jingkran priang ki jong pi yanga ban ngadap ka jing sngongo shibun ki para banget bi kani ka de revival Sunday kumbangi ngi tip barok ba ka jing duai ka jonga ka long ba pinang yai mat ya kani ka bor ka jong men sim ba khod bagani ka ding ke jong men siam khoj kanang yai rhem haki do not ki jong pi iwei pa iwei ki para banget biit menta ka sngi khamtam ki samla ngatrai ki babun ki lai bun kam ban text na do menamen step din am maria ki kadi ka sngi ka bangi kan mau ya kani ka sim ka friendship day mo ngatrai kan no ngut sif lai ibu status best friend bat kumta ter bat kumta ka itengku baru bat ka revival Sunday bakan ne kadi ka sngi kabapin pintamay kata kajinya day parlok ke jong pi pat u Jesu
pada kalat ke kabu sasisin yang apa di pikum pala duai mende dari teman besan bau blay ula syak biang yang ngiyok ban yarak ban syakri yo blay kum ne dan syu ki jingkhang lat yang kum pengilamat ki arsenam ki pala lej bat kum ta ka ka por yang mentah ka bangin ya thau thamai biang ya ka jing dei ka jungi padu Jesus Christ ka jing dei ka bas kem bat kum ta para banget beit hakan ni ka step anda ngalawan menamen step nang te Maria rung ngayo i gini ki hap ki berit si buan hakrui bat kumta ngala ngau komen ba mersin yo i ki om tani ka pongan misan cuman sya yang abangan kren ar bentah kan ke step kan kren ning kong ki hap ki berit pat hadin ngan sa kren pat ye pi ki belasan ki belarang ba kumta sya yang bangan pelut por si por begini ki hap ki berit Pahdin nang ta ngin sia ngap ayu ka khubor ka bau bleu dan pat yang kibelasan kibelarang ba para shwa bangin let bangin yo sngo ya ki khubor yang ini let so blei ha gejing duai au blei bu khpa jung yu ba beneng yu wana khmat ke jomekin rat ni shudam bed melong u blei pa kraw jongi kadai hok ya me man kraw bat yang man rit kan rat bi ngi yang ku kan rat kan ko por pengi sudam krup ahmat ke jome nama me kraw palat trai bi ngi kerpat red yo men sim bakut jong me kan ko por keren atrai hangi ne ko por bat ko buram belai ke jome weng kan rat bi ye ka bi jong ko pop nangi weng ye ka jing sarong jong ko pop nangi kan rat bi bat pelong ki skor jong bengin ngap ye ka sur ke jome bat ru ku kan rat ki donot jong bengin pedang ye ka jing sisa jong ka ktin ke jome na bengi duai kan rat bi ka kerteng ke jong Jesus Kristus nong penemu jongi amen ki hap ki bered ndala adep kren mama andi pin song khop am sisa am yo skore oh kita ka kerteng ke jonga ka degum no belingkot ba ka por bangai kenduk ilok yong yang ka kerteng jong pitang saudak se ka por bangadang lidet bat iken kerteng jong pitang saudak se ngoi tang saudak tang andy wai ngoi mden e shwa pedeng nak mat ngong em mden e tang saudak besuk ba ben kan mau ti kerteng jong mama andi ru kum no tang saudak 4 alphabets A, N, D, Y. Besuk pa. Alright. Nang ta, besuk syusyuk ban kan mau mandi di kai. La sedang ban selan. Alright. Okay. Ini pulih kau ke Bible verse. Mo. Bible verse of the day. Alright. Okay. Hap ke berit boot na din jong angin. Ya oi ke verse. An penang kami ka phone mo nama ba. Kadang kau ka pipi PowerPoint kadang ka phone ko jang man sing ha penon kam mo so ta ngin ya ka Bible verse of the day all right to ki hap ki berit ong not ong mo ong Yohanes le nang bakat sao ka dekot ka bahin real u Jesu u yatu ngau belong kata kalenti bat ka jing shisha bat ka jing imde umdan ubawan ha ukpa henre tang da nga sashisin ta sashisin ginong u Jesu u yatu hau ngau bolong kata kelenti bat ka jing shisha bat ka jing imde umdan ubawan haukpa henre tang danga alright mentaka step Ima mandi in kren ye pi sepang ka wei ka pang. Ba kata ka long ko mangila pulimentan. Ngalong kata ka lenti. Ong biang ong ngalong kata ka lenti. Mano tau bo ong ngalong kata ka lenti uji su long ka lenti sha u kpa. Alright, ka lenti sha u play. Alright, ta.
Ngenyelek ke way mo. Habrakti mo no stat mo. Ngenye Jade, choose the correct answer. Jade ya kabadai, alright? Dah. Mana bapen baptis ya ujisu. Skap. Baningkong Abraham, baar teman besan, balai Mama Andi, basau Yones. Good job. Alright, kabaar. Wat pa yetu mo adalah ong yetu sa yetu mo. Ujisu duai hai. Baningkong haying mania, baar ha golf. Balai ha pang. Basau ha Gethsemane. Yes, good job. Menubadi yu Jisu. Baningkong ba he, baar ba Daniel, balai ba Simon, basau ba Judas. Judas, deden. Minong na di Mama Judas mo. Mama Judas badi yu Jisu. Alright dah. Ukerteng kumno, ulum pasya sanar pena u Jisu. Baningkong ulum Jerusalem. Balai Shillong Peak. Next, Golgotha. Digay. Onge. Good job. Dah. Ini balong tricky bah ne wijin kilima balong tricky bah sengap bah. Ujisu ulan de Jisu. Wait. Petras ulan ya Jisu sengap bah mo. Hadin balakin i usiar laisin. Alright, baningkong hadin balakin i usiar laisin. Barkabaar shwa bakun unkin i usiar laisin. Kedigay. Temenu boong hadin balakin i usiar laisin rakti. Di bun ma. Alright, tu sakawai ke baar. Rakti ki dia mah. Shwa ba unkin i usiar laisin. Ade. Ka correct answer ka dei ke ba? Shwa ba unkin i usiar laisin. Alright. Dah. True or false mentah? Jangan kat step ni mah. Tak. Nak kena lightly jingkili mah. Dan kili kawai nang ni, kawai nang tu, kawai nang tai. Jangan kili nang ni, kili nang tai. Nang ni tu. Ujudas ude ya Jisu da ar pausan tili ki sebai rupa. True or false? Hey. Menurut pelawan angka correct answer. False. Udah kan nanti lagi sepai rupa. Yes, good job. Kebaar nang nung kili ladap nang ni, nang tai tu lah rakti tu. Upilat ulah pelat ya Jisu, bat ulah set ya Barabas. True or false? Wow. False. Upelat ya no, upelat ya Barabas, bat uset ya no, ya Jisu. Tenang tai mental abiang wan adat itu sang tai las. Kakerteng jong utu ubaai ya ke jingtep ya Jisu, udai Joseph. True or false? True. Nang ni true berokoi deh ya dia tak gitu tu kena kita start pa. Alright. Hari ni kapor ngani tu ipi siapang kata ka bangalaong meneke ngalong kata kalinti. Alright. Teman tapi haban medur, alright, haban medur. Bila yo sngau nam siapang unawa. Yo sngau mulia yo unawa, usna kali usna yo Yingling. Menu berung apa yingling? Rung manga, mei papa denem. Menu berung.
Kiberat kiberung dai nem. Alright ta. Unawa usnai ke ying ling ke bahek bah. Dai nem. Bat bandrung sepok ke ying ling don you. Habrung nei. Habrung nei. Nak jingkang. Dai nem. Bat ban yo rung sya beneng. Nya brung nei. Kada ka jingkang am ko boleh lashna bandrung sya beneng ru. Dai nem. Bat ki briu ki bakumnu ki ban yo rung sya beneng. Ki briu ki ba hak. Alright. Ta. Unawa ula le you. Ka beningkong ula te ye ka ying ling namar ba pha ublei ban shna yu ui ka ying ling. Alright. Ka ba ar balei ublei upha ban shna ye ka ying ling. Ka daw ka ba ublei upha ban shna ye ka ying ling namar dei namar balei ba ki briu ki tip sngi palan. Namar balei. Ki lem no. Ki le pop ki bukum no. Tagi ki habarit si le pop yu si jaitun nam. Si thong nam. Si dom nam. Dong imei penlek ketakut. Si le nam. Si le nam. Dia ban le pop ha. Biang ah. Alright. Ta. Namar bagi bru ki bela le pop palat ublei umut ban pen shlei umno ya kaperte. Alright. Hakapur ba unawa usnai ge ying ling ublei upha yung nawa ban le ya ka wei ka kam. Par kata ka kam ka ba ublei upha yung nawa na lor ba usnai ge ying ling upha ban le yung nawa upha ban yalap par ban yetu ikibreu ba ki dei ban kala ka ba mut ba ublei unsa pen shlei ya kaperte. Dainam. Alright. Kay ka bacan daw nawa ulas dang ban yalap ikibreu ba ki dei ban kala ka ba mut kiri ben bat kim nget yang nu nawa nu teman bet usna liang ha ka jakabam don dai nem ublei yu tau jong mel ban pen slei hakum kan ka jaka bet kren bet nu teman dai nem tama usna ka ying liang bat ka baja ha ka bakadu ublei upen slei dai nem ya piki hap ki baret u jisu ong ha ka step ba pi dei ban long ki batip sngi ka ba ublei uang ye pi gini ka stem ba pi dei ban sakhi u jisu ling ba ka jing im ka jong pi ka ba man la ka sngi. Alright. La de ki parlok jong pi ki kren ye ki tien ba sneu pi wat ju kren. La de ki parlok jong pi ki ye sho bre wa skol pi wat ju ye sho. Ki la ban nang tu kun tem ju tre ban sho bok mong em no. Mat ben ye pi phap long ki kristan ki ba jam not ki ba dap da ka jing it ki ba jai jai. Alright. Biang nem, dah, ni nyat susu syakmat. Kini kibriu kilar kiben yo, noa. But jayun dati kibriu bekim nget yo noa. Ublei ulale artili ki. Kabeningkong kan mau bah ki hap ki baik ya ka jingkang jong ka ying liang mdei noa bakang. Selit siang sapuli ka Bible bat email bat ipamo. Kin saya tu pi bah ka Bible la tho bah ya ka jing khang jo ka ying ling jong nowa la khang da blei ban menta ka de pi ki hap ki berit ban let tip sngi ban ting you blei ban eat you blei ban yat ban le ya ka man ka jong blei ban long ki good boys ban long ki good girls ban long ki kena ki balong good boy and good girls ha school ru ha ying maneru. Alright. Biang Aga wei ke sinda wan jisu ngin yo bandrung da ka wei ke jingkang ba jisu she ngin yo ro sha beneng. Mana ko ali beneng? Yes! Mama ro ko ali ngin sili ilang mo. Nang taban no ding ngin le. Ngin le bat imei, ngin le bat ipang, ngin le bat pa it, ngin le bat mai it, bat barokot, all right? Ngin le chano sha beneng. All right. Ta. Ublei unsa thang yang ka percaya da ka ding. Dei nem, mana betiang. Tiang bu boleh unsa thang yang ka percaya da ka ding. Ti pihak ban le you. Pihak ban le tip si dei nem. Ban yo ban dan sa benang ba jisu dei nem ta. Pikan mau nem itu ka dokhat bangapuli menne. Ngau gumno yo nes kenang bakat saw ba dokhat ban reu jisu u ya thu ha u nga u bolong kata kalenti bat ka jing sisa bat ka jing imde umdon ubawan ha u kupa han rei tang da nga dei nem. All right.
ban lak ne ke jing pitar ke jong blai ke ka bangi de ban le ni ha ban kela ka ba mud ni ha ban le yu kela ka ba mud. Number 2 ni ha ban le yu ni ha ban pediang ya jisu hai ha ka clear pocket hey don't not jongi alright yang pediang ya jisu ke don't not jongi ba jisu the way udai try jong ki try sim jong ki sim blay ba don bor baro alright da ka balai ni day ban le ya ka ya ka man ka jong play alright ngan pen kut no ini ka jingkran jong ada ka wei ada ka wei ka jing patai alright itu di pernah ta baleng i don kam yo jisu ka jing em ka kitien ka jong blay ka ongkom no roman ka long ka balai ka khat ka bar fly barok ki la le pop bat ki la do le no ka buram ka jong blay ne ne ni barok ki la le pop de ne ban manu balak ban mak bi ki pop ki jong i jisu de ne ban manu balak ban pen poy yang isya benang manu jisu alright ta kate keding pna alright la sa nar pna ino hang te yo jisu sadar pna kom no kum ne de nem ta sa do ai do prek nang ni do prek nang di nem ta menta philo jisu ong ngalong kalentiu long kom no kani ka wei ka kiti ka jong jisu ka bat ya phi de nem pakane ka wei ka kiti ka bat ya kupa jong yu ba beneng bat ling ba jong jisu phi yo ban poi sha ukupa jong yu ba beneng ngi yo ban rung sha sha beneng bat kum ta ki hep ki baret hakani ka step nga khat ya phi baro ba phin long ki khun ki jong ublai ba phin pediang yo jisu Kristus ka do ka jong phi ba phin long ki ba tip sngi ki ba kongo snang nang ta sa ida ki ba sha yo jisu ban shong ha yeng ha do not jongi alright do mantan kren mama si me papa kini baru khat ba he biang next time is na ublay le de yo mama ban wan biang bat pi ngasi tu khana ba best bye pi alright do everybody ra ki kiti se jrong baru khat ki have ki ba ra le ki kiti se jrong manu ba sam thia tara biang ki kiti baru khat kum ni da kedo kum ni baru khat se jrong lat baru tepak kum ni ke bapak mama mah sengap hama penyiar ski pen drop silence menta song khop not kren nak mama kini ki me papa ber ki bala he bro khoj alright biang kita thank you ki para banget ini ke por yang ini lech man sha skor no ka khubor na ka banta ka jong ilang barok ki bala khamsan ki para banget be ngala pendam haki jing duai bat ublay ulaya lam yang syakani ka benta banya selok hakani ka por na ka benta ka kitin ka joblay ka bangila ban syam na ka kitab Deuteronomy ka lanong ka ba arpu pra ka dukhat ka ba khatsan Deuteronomy ka lanong ka ba arpu pra ka dukhat ka ba khatsan bat ka kitin ka ongkum ni Henry kan ja lada menam sha skor shu ya ki kitin utrai uba ublay jong me ya ka ban rakhi ban leru ya ki hukum jong u bat ya ki an jong u baro ki ba nga hukum ya me ha kani ka sngi ba kini ki jingtem baro kin ngat ha me bat kin lap ya me so shi sin para banget be Henry kan ja ya me lada men sha skor shu ya ki kitien utrai uba ublay jong me ya ka ban rakhe ban le ru ya ki hukum jong u bat ya ki an jong u baro ki banga hukum ya me hakani ka sngi bakini ki jingtem baro kin ngat hame bat kin lap ya me ublay ungkur khu ki jing pulina ka kitien ki jong u para bangai be bar ka phang hakani ka por ka long don ka reka ka babaklabha there is something wrong don ka reka ka babaklabha ka kitab Deuteronomy para banget be
Kadai ke farewell address ke jong Moses ya ki kon Israel. Bat hakani ke farewell address ke jong Moses ya ki kon Israel para bangaj beit lingkot kalong tangkat ni. Ke kitab Deuteronomy barok kowe ngan kelum ya ka ini we sentence bakalong kumni kini barok kilong ki jing bakla jong ki kpa jong pi ya ka bakila le Henry mapi menta wat le shu ya kajo kini baro kilong kijing bakla ki jong ki kpa jong pi ya ka bakila le Henry mapi menta wat le shu ya kajo ki para banget beit ni emma ka perthaya ka bang hab ban yeng haki artli kilat ban ngiyo aru ya kata kalat ban jet kalat ban shim shanongin lek bat kumnongin ya chakamat kawai kalat kabayalam yang bat ya pi ban mat ya ka jingker ku bat kawai pat kalat kabayalam yang bat ya pi bangin mat ya ka jing tem ha ka jing em ka jongi pat mentah bangi yang apa deng kini ki crossroads lan ya kini ki artli kirat ha ka jing em ka jongi ngiyo ya ka kabu para banget beit bakata ka kabu kolong langin em ka jing em ka pensyong nong rem ka jing sisa jong ka ketien ka jong ublei ne ban pensyong nong rem ya ka jing em ka jongi ha ka jing thok bat lam ler larangin pai saudong para banget biit ya ki baja kini ki sngi ngin syam bagi dan bon bagi jing bakla ngin syam badan bon bagi kenrum kenram ngin syam badan bon bagi ki ba mangaban mapi ngia syam ka jing em ka jongi man la ka sngi bat kum ta para banget biit larangin kili balai kini ki ja balai ki hab banja ngin syam mabun sien para banget biit ni sedang ban kedau keti ya kiwe ni sedang ban kena ya kiwe na mar ki jing jah ka jing em ka jongi ni sedang ban kena ya ka sarkar ni sedang ban kena ya ka balang ni sedang ban kena ikinong ya lambalang ni sedang ban kena iki kimeki kpa ni sedang ban kena iki parlok parjor ni sedang ban kena ban nyai kena bit ya ki baja saudong jong ka jing em ka jongi Henry yangi kum ki khun ki jong oblai para bangai beit endangi phai sikan ka ktien ka jong oblai ka baim endangi pule ka ni ka ktien ka jong oblai para bangai beit de hang tangin sa sngo thu baki ki baja saudong ya ka jing em ka jongi kabang ya syam malakasngi kirai rai dam ngin sa sngo thu endangi pule ka ni ka ktien ka jong oblai baka ktien ka jong oblai ka ya thu shai padon ka ka babakla ka jing em ka jonga bat ka jong pi day namar jongihi para banget beit ni em magi por ki ba ba pan menen nga kan mau ngrang songka bi teman besan yes majau ye tu yang abala dang im sim kya ya ni ka pateng ka ba manta bat ka pateng ka ban wan ngim tip show kan long kumno kadon ki ba sngo si ba para banget beit kila ajar ki revival ha ka balang keme ki jongi kila mi ki missionary kila wan shani ngila yo ya ka gospel ngila yo ya udak pulela jong ubi uke udi Henry ngosi para banget biit pakatai ka balang keme jongi menta tang banwat nong kit kamru kim yo breu shu ngila jet para banget biit man kentat yo blai na ka jing em ka jongi ngila kentat yo blai ni ki yeng ki jongi ngi jet panem ra yo blai na yeng manesha yeng ngi jet ngim jet sho ban em na ka bantau blai baro shita yo ngila jet ya ka ne bat ya ka tai ka bam ya dei dor satya bat ka man ka jong ublai para bangai bang perkhat ya ka ne ba mangarang tho ini ka sermon kada wa jingkili ka bakham juat ka bakham ting ka bangala kili la de ngila le yu ya kata ka bor jong ka gospel ila le yu ya ka bor jong ka gospel para banget bihen balengi yo ya ka jing tulot bor bro saudong jongi ngiyo ki kpagi batulot bor ngiyo ki kme ki batulot bor ngiyo ki nong ya lam ki batulot bor ngiyo ki samla ki batulot bor bar ngiyo ya ka jing tulot bor bro saudong jongi la jayu para banget bait
Ngatray bat ki samla ko mga itu ipi. Ngayon iki phone calls ki pado jing kermem sudah para banget beit. Ngayon iki phone calls ki bagi kon samla ki ong. I'm depressed. Ngakwa ban dekat no iki jing em ke jonga. Dan kini ki kendiat sengi para banget beit dang step ngadang siak ke riu ke phone. Bandang ala shim ni kata ka phone la dan wi long ki me yam pa dok not para banget beit. Bandang ala keling ong kong jai kendiat kong. Itu yang ngaka ke berjaya pi. Padi ong ba penduai lem yang kong balik kong jayu. Dan artli ke berjaya ke yang kesam ke jong apa. Pangamla pan handle show. Ha kejuk ko por ba ulok uklim yang pada kejuk ko por ngadon yu kun padang khalai snam. Uba ong yang amai ngakwa ban suicide ngakwa ban dekat noi ke jing em ke jong namaru ong bangalangnya ban yo i ke yeng ke bom don ke jing song suk song san ngalangnya ban yo i pi te mei ban ipa ba pi mai man ka por dan ke babak labah ke jing em ke jong i para banget ba in ka jing shisha kala dei yang i ban em ka jing shisha jong ka ketien ke jong ublei henry ngilaken tat ya ka ngilaken tat ba ublei ulong ba shisha proverb kelenong ka bakat saw de khot ka balai pu saw ko ong ka hok ka pen kintiu ya ka jat ben riu henry ka pop ka long ka jing le ran ya ka no ka jat ben riu Sisin pet imat la I kumbangila pai den no nublei ubala kerku yang apa dia pi bangila kentat ia kata kakti ke jong nublei kabala ban le iki ba pala ke jing em ke jongi bar para banget bait ngila le ayo ia kata kabor jong ka gospel ha ke jing em ke jongi pangadaman penkan mau pi lai tili ki para banget bait kan ke step ka beningkong dan ka ka babakla bah para banget bid dan ka babakla bah para banget bid pagkanong rim jong ka jinget ka jongi ka bangidon ho Jesus Christ haka gospel jong Matius kalnong ka banyaw ka record ya ka way ka jinget hu khana ka balay thu daw Jesus syapang arngot kinong tay uwe uba start but uwe uba bid ladangnya keren ya ki nongrem ka ba scam ka gospel Matius nong ka ba nyaw ka dekat ka ba arbusau ka dekat ka ba arbusau do arpunyaw ka ya to ya artili ki jingte ka we ka balate halor umau siang bat ka we ka balate halor usyap lese para banget biik nga mudur kata karukom jeng mudur jonga balatay gani ka yeng ha kejo karukom lapenan kami ki arkitek lapenan kami yung narot lapenan kami ka simen umawet bat kumta ter lapenan kami kejo ka proses ha karukom ban snai gani ka yeng ban ngala mudur susu para banget biik Endaki breu ki ya nakmat jang kita kijing tei kawai ka balate jorong amau siang kawai ka balate jorong usiam ki breu ki ya ro ya kijing itnat ki ya ro ya ka architecture ki ya ro ya kita kijing osrong ya kijing itnat ya ka rong ka rup ya ka design jong kata ka yeng ki breu ki ya ro bat ki ang lingo mereka poi para banget bein bau slap ulawan kaleer ka bajur ka labe bat baro artli ki yeng ki mat ya ka ju kur komlong jong kamaryang henry ya kata ka jingtei ka balatei halor umau siang shem lala ban pen ki ya ka jing ya pera padang kini artli ki jingtei ka long landaki itnat katno ru henry ka jingkeli ka mami ka long hano latei ya ki ni pule para banget biit ya ka ju ka bible Nya let si kejo ka jing seng si kejo ka yeng ka jong ublay ki jing ki bing shem ngi kendo ka jing em jong ki babon ki esrim ba ki para banget bait ngenam ki lada utrai ulong ka nong rem bat ka kut ka bas kem yang apa dia pi baning kong koren para banget bait kal nong ka balai ka dekat ka bakat we ka ban kan mau yangi namar dan bala ban seng na ka we pat ka nong rem na lor kata ka bala seng ka balong u Jesus Christ kan pada ka jing ruai ka balai spa sau huar unong ruai sya mensiem wong ha umau siang bantay mensim jong awat
Kan nong rem krau bayai ne man pen syong ni ala di hawa jing yap ngam syep tieng mau siang scam utrai haba ki eryong bunjat syo yala men sim suai ki ka e ka jinget para banget biit ngakeli yala di ka e ka jinget ngakeli yala di kumu Kristan kan nong rem ka bakum nong ihap bandon haba nga perkat ya kan ikabenta nga syam ya kejubab ka basyai ba bleu jubab ya nga kanong rem jong ka jinget Kristan ke jongi kalong bangi hap man pensyong nong rem ya kata ka jinget ke jongi haka ktin ke jong ublai ka balong ka jing shisha bar kam kot para banget bait ya nga ba di pitang ban su pensyong nong rem maka ktin ke jong ublai henry ka day ya nga ba ya pipat kum ki kun ki jong ublay ki bala pun syong nong rem hakata ka jing sisa jong ka kitin ke jong ublay ban empat kat kum kata ka jing pin sisa kat kum kata ka jing sisa jong ka kitin ke jong ublay ki para bangai be ngane tu epiu nu ku pa jo ka jing thok bang itep bu du soitan father of lies ma ka kitin ke jong ublay para bangai be un persyang epi ba pin shaมันเป็นช่องนองริมยากจิงเงจงเพียกจิงชิชาจงกะคินกะจงอุบเลยแต่บักกันเมาเผาเสียนเผาเนื้อสอยตันอุนมชาปัดยาพีบักเป็นอิมกัดกุมกัดตากะบักพิลาเป็นช่องนองริมหากจิงชิชาจงกะคินกะจงอุบเลยได้หังเนี่ยpara bangai bein badan ke e ke babakla bah bat kan nong rem jong ka jing ngej ke jong ni ka dau ka long bangi su pen syong nong rem Henry ngem empat kumbang la pen syong nong rem sim kha para bangai bi je ka jing ngej ka bangi don hau Jesus Christ nabar habawan ki eryong erlang thari jong ka jing em ngen ke lan kamat ke baar para bangai bein don ke e ke babakla bah bat ki priority sa ka jing em ke jong ni kan apa itu dictionary kasih priority kemat iu kan arti lagi jing batai ke beningkong ka ongkum ni priority dah kasih kemat ke kerdan ke beningkong ha ke porne jaka ke baar ke hok badai ban le shwa ya ki a ha ke gospel jong Matthias baka gospel jong Lucas ke gospel jong Markus pinlap baka dan ke jing tu khana syapang usamla ubaya syam bat ujisu baru usamna ubereuspa Baka ketin ke joblain dah pila pulih para bangai bi ke itu ba unu samla udan katu kat ni tili ki jinglong hau ki balapan la yu ba unlong uberius pa pat bandon ya kan ka kerdan na ka jing em ke jong u uni samla ulong ubadon bor ulong uriu nyam ulong unong sensyar ulong ba syempang bat uberius pa ba Henry ya ka jing ya kren ke jong ubat uji su para bangai bi lakta yu nu samla na ka benta badon kamba ka jing em ke jong u Lakhot yu usha ka jing kela ke bamut. Lakhot yu usha ka jing thau thamai biang ya ka jing em ke jong u. Ba lakhot yu uru sha ka jing long senran. Reuniu samlau balawan na ka jing shlur so jisu. Pat ka pen I ba unu samlau long ubadan ya kata ka jing scam ha u. Udan ya kata ka confidence namar kumbang alabatai mentan ba udan ni kita ka jing long. Ki bala penla yu ba long kumba ulong. A man with confidence. Para bangaj biik kaspa kanam kaburam kabyang. Henry kampat biang para bangaj biik hadu bangin yo ban empat ya kata ka jing em kabadon jing mut sisa lani na kapareng a meaningful life. Henry kabas ngausi ya unu samla para bangaj biik. Unu samla uberuspa ujiet ban kentat ya kata ka jing em kabasay so. Ujet ban kentat ya kata ka jing im ke bajab bat ujet ban kentat ya kata ka jing im ke badan jing mut bat habang apet ya ka jing im jong unu samlau berus pa ngakili jing kili ya ladi mangapat kumno mangipat kumno para banget bayet dan ka ka babaklaba baki priorities ki jong ya ka jing im ke jong ni ka kerdan ban ningkong ka hok badai ban le shwa ya ki aka Lada ki priority sa ka jing im ka jongi kim long ki ba bet ban ublay kum nongi khmi lenti be ki priority sa ka jing im ka jongi kin yad bet kin biang bet ki priority sa ka jing im ka jongi ha ka yeng ka sem ka jingi ha ka jingi de shilak ki priority jongi bat ki khon ki priority sa ka kam ka jam
kumno kinyat bet para bangai be ki khun Israel kila don bat Moses kila yo I ka sang ti blay bodan bor bayu kala ban le Henry ka bas ngau si pat kalong bakim pat la ban bo bet bo renti iki priorities ki ha ka jing em ka jongki bat ka mi nang ta kalong satang ka jing sitam bat ka jing yam breu iki khun Israel na kapor sa kapor ki sa kenting si phang sa tu sa kenting si phang sa ne para bangai be ni dan ni ublay ubakwa bama undai kata ka kerdan baning kong ha ka jing em ka jongi ukwa ba undai first priority ujongi banamar kata ha ka sipo hukum pensyam ba ublay hukum ya pi bad yanga banginam don blay daki wei pat na lor jong ne ublay ba em ujongi ki priority sa kajing im kajongi kilong kumno para banget bayet sakelihi pasajubabi shimat kabala hebat kabakado don ka reke kababaklabha pakajing shimrai kajongi hakajing im kajongi Lukas kelnang kabisipau kadakhat kabasau huwei bat hado sau huan ki ktien ki baong kumni Henry utrai ulayat ho bat ulaong haka ko Martha pakhuslai bat papen sitom sat ya lade syapang buon ki ru Henry tang kawe ke badan kamari te kalajet ya kata kabenta kababhaya kaba an amrong no naka habangi syem raya ke jing em ke jongi ken mau barabor baka don bay kalat ban syem ya karai ka betik kena bat kadai bangin le ya kata da ka jing start ba ka jing syempang bat kadai ru yang apa dia pi bangin le da ka bawat ru ya ka man ka jong ublay hakirai ki bangin syem ka jing em ke jongi padai namar kata para pengai beid uji su oong ya ka Martha Henry tang kawe ka badon kamari ti kalajit ya kata kabenta kababaha ya kabanam rong no naka habangi simra ya ka jing em ka jong ikan mau berobor baka don baik kalat para mengai beid kalat ban sim ya kata karai ka betik na bat kadai bangin le ya kata da ka jing start da ka jing sampang wat klat ya kata para mengai beid pat banwat ya ka man ka jong ublay kajing simraya kajing em kajingi kalong kawai kabenta kabangi haban sim kiab ha kenang bangin laban sim ya kirai ke betikna kajing em kajongi kan mau bakirai kijongi kide kibanlong kibiadai bakaman kajong ublay para banget biye don ke air ke babaklaba habangi simraya kajing em kajongi bakajing bakla kajongi kaya lam yangi banginya syam ya kajing em kajongi kumbalong ukun sarong auria tang na kajing baklaban simraya kajing em kajong upoy hado uput bani kene bam bat kisnyang para banget biye ngilaban don ya ke babakla kajing em kajongi ka bangi simraya dengan khot ya pi ba pin pendrit ya la dia utrai ba pin wat ya kan kamon ke jong nama kamon ke jong ublay kam ju bakala no la nuru para bangai be ngila bandon ke ke bakala bah bat kin nong rim jong ka jinget ke jongi ngila bandon ke ke bakala bah bat ki priority sa ke jing em ke jongi ngila bandon ke ke bakala bah haka jing simraya ka jing em ka jongi Henry ngadan ban kan mau ya pi kum ki khon ki jong ublay kampat dai ka bakot yangi kadon ka wei ka bangi don kambha ka jing em ka jongi kadon ka wei ka bangi don kambha ka jing em jongi kum ki khon Kristan pat kata ka long ka jing sngoret kamot baki ki barok ki mangile kilong kajing sngoret kamut para banget be baki barok ki bangile kilong ki bajanai kilong ki babet bat ki babiang bet
Ngilaban fail, ngilaban lepop, Henry ka jing ngawrit ka pelong ya ubreu ban don ya ka donon, ban sya ya ublay, ban penbet ya ka jingem ka jong. Bat ka nuksa ka babatam udeu sim David, andala konfront ya udeu prophet Nathan, udeu David uklem sarong, uklem persang ban taulat da kumne ban kenot nani ban ong ayo yuru. Henry ula penrit ya la di how try. Uniu David para banget biet, ubadan ya ka donut ka besngaurit, ubalayo ya ka ni ka nambat ya ka ni ka tak na ublay, a man after God's own heart, ublay bakat kum ka donut jong ang ublay. Ba namar ka jing ngaurit ka jong u para banget biet, hapadeng bon ki jing bakla ka jing em ka jong u. Kani ka nam kalayay ne bat u, hadu kisngi jong ka jing yap ka jong u. Ubreu bakat kum ka donut ka jong ublay. Ki para banget bait kajing em mi kinong Israel kala day ban nong kabasuk bah kila day ban poi syakari ka bau blay ula kulare ki Henry namar kajing kan tat ka jong ki ya ublay ki mat ki jing ka way hadin ka way kajo yang apa dia pi u jisu la ya ni ka slapar thai lai pulai snam Henry ka basyap tieng ka bangangayo idi ki kmat breu suki ngilas dang man kan tat ya kani ka jing maham ka pau jisu maham yang apa dia pi panamar kata para banget be Deuteronomy ka lenong ka balai pau ka dekhat ka bakat khandai bat ar pau ka ong kum ne ngapen smai da ka baneng bat ka khndo hakane ka sngi ban saki percaya pi bangalabo hakmat jong pi ya hap khmat jong pi ya ka jing im bat ya ka jing yap ya ka jing kerku bat ya ka jing tim namar kata tu jet ya ka jing im kenang ban yo im mame bat usembai jong me bat ka dekot ka bar pau para banget beit ba mela ban it ya utrai bo blay jong me ba men kongo ya ka ktin ko jong u bat ba men sno hu namar ulong ka jing em ka jong me bat ka jing jalan ya kisngi ka jong me bat men yo shong ba men yo shong ne hakatakari ka ba utrai ulas mai yo pa jong me how Abraham bat how Jacob bat how Isaac ya ka ban ayaki ki para banget beit ka jing jet ka dei ka jong i langin em ka jing em kabla pensyong nong rim em ka jing shisha jong ka kitien ka jong blay ne ban pensyong nong rim ya ka jing em ka jong i ha ka jing thok pat lam len ka ko am pen kut para bangai bi e ka jing thu khana sipang ka jing thu khana ka ban ai men sim yang ba di pi ka we ka jing thu khana sipang nu we khana ret upam patip tang ka kerteng jong ki kimi ki kepala i thu bo la kai si perlok kum tu po snong ka bo usah pada kata kajinya la kai jong usi perlok lai thu para bangai bi ba ula kham jengai ne ki perlok jong ulas dang man la kai marwe ulas dang man hiar se ki them ulas dang man kiu ki lum ret kum to ter ba ulas dang ban jengai na yeng kata ka jing bang ke jong u ban la kai ba lai thu para bangai bi ba tau khna ula la kai ula enjoy ba kata ka sni bro si sni hendra ka por ba umot bani phai si yeng upet di kiparlok sa kadyang rumdan sa kaman rumdan ula persang ban pay ula persang ban jengo yaki henry umlap ula pertam dan umdan bati uni khna berit pa itu uni khna berit ula sedang ban tieng ula sedang ban kemdum ula sedang ban yos ngau mersiang wiar ban usuri ujlau perkum tau nu khna ula sedang ban cek tieng ula sedang sakayam ba itu nu khna ula mare ula re harut surok bandau la re harut surok hapo sanyo mang ta harut surok la itu ba kata kapor bu khna bu udang re hang ta ulayam pan hamar kum tahi sa sipang bu la re kawan gawe ka kali patrolling police patrolling mo kayang hajan hang ta habare atau hep ubaret pan hamar kum tau tu pulit umi nakakali bala yethu para bangai be bu seyo bilor bat hamar bu mut bandi ya kata ko uyo soy ta ka sur jing yam jong khna rit bat marmaru se kata slide bat utba bat ubut ya kata kasur jong ka jingyam mandau labut ya kata kasur jong ka jingyam para bangit bait usyam ban ya unu kena barit bola kendit thread bolo ong yu tu kena mile yu ang ni batau kena barit para bangit bait
Ulai itu ngalakai bakom tangalak jangan di kipar lo jangan mentangam tip sunu kidon kila yang ang tu kena baret. Patu hab ubaret ulai yamang ta bau tu pulit ulai pentengan you. Para dinang tahu tu pulit lai itu bau lakili ya kita ki yau tu hab ubaret uang hab. Imei kerteng kumno. Ipai kerteng kumno. Kiparak himman ki kerteng kumno tip ai ruem. Lek si ulai bentip daka kerteng sin ki kimi ki kepabo kumba mengis ni ngisi ong moy. I kong he I kong red iba deng kum tamu le siu ai dekat kerteng sin kabala bu bat kabala penjingjar bah yang ni pulit mo ban wat dia kata address dia kata sa jong kita kimi ki kepa bola kelilut yo to khna bat ula persang lut ikilat kelentin re to khna tip ka kerteng yu ka sa ka jong ki kimi ki kepa utau pulit si phang ula lamwer ula persang lut kalat kelenti henre ka bakhado para bangai beit namar bau tau pulit ujule patrolling ya kata area but utip bahaya kata jaka ukli tu hab barit dan yang mani ne masnong jong me utau hab barit uang don kayang mani ka bukum no medan nang tasnong jong me ya tu kena barit uang sir ngadon ni kayang mani hasnong jonga ka bah ka phalau jong kayang mani ka don ka ding phna ka bahe bah but markom tau pulit uyo sngo uang oh ngatip hai ka don kata kayang mani bau tau bah utau kena aret bau pet utau pulit uang sa marsinio sngo ya kata ka jingong jong tau pulit bau utip hai ka don kata ka ying mani ka badan ya kata ka ding phna ka bahe ta uang sa take me to the cross and I will find my way home ya lam yang has ka ding phna bangan syam ya kalenti ka jonga saying para bangat bain let's show Jesus pen mat ek revival ek jing em ke jong pi pen mat ek jing thau thamai ek jing em ke jong pi para banget bein la da ngi kwa ban mat ek revival ek jing em ke jong ikan mau para banget bein bak revival kam dei tang men takas ngi revival is every day ke dei man kas ngi ek jing em ke jong man kas ngi hapan ya syam thamai bar ujisu man kas ngi hapan ya syam bau nu nong pen em jongi ni hapan pen thamai kata ka jing dei lok ki jongi ni hapan pen scam kata ka jing dei lok ke jongi badu man kas ngi hapan ya syam bau nu ujisu para pengai pe pag to ka jing ruai ka bangi juruai bau one day at a time sweet Jesus pag we ni ki lain jong ka to ka jing ruai ka ba ta bahaya nga ba ko ongkum ne Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. God help me today, show me the way, one day at a time. Kaktiin ko jo ble hiu Jisu hiuang la sai pim tep kai ka banja. Yim tep. Henry ngatep ti kena para banget bein. Ba menta kasngi, kadikasngi kabangangan mat ke revival. Kabanga ngala ban let sekeding pernah banya syam yu Jisu kenang bangala banya ya kata kalenti ka bau bleu nya lam yang da kamon ko jong para banget bein kanika farewell address ko jong Moses ka bau keren yang kanika farewell address ki kon Israel haswa jo kita haki singi ki bakhado ki jinglong temen ko jong kadang thamai ba hado manta dekat ke bangala puli mene Deuteronomy ke lenong ke baat pupra dekat ke bakat san ka ongkum ne Henry kanja la da menem shashkor shu ya ki kitien utrai ubau blei jong me ya ka ban rakhi ban le ru ya ki hukum jong u ban ya ka anjong u baro ki banga hukum ya me hakani kasngi bakini ki jingtem baro kin ngat pat kin lap ya me ublei na kamta ka burom ka jong u amen. Aingu yu blai nam ta kene kubor ke bani sngo bangi scam bakala long jingkar khu yingi nadu kini ki hab ki baret ki bali yo shibon ki jingkar khu ba dingir komjo nang ba kene kubor ya ke ba andru sumer pela ila sa yingi ha kene step scam bo blai kar khu nang ba kene kubor ba nimi nane ne ke yeng ke jong blai rangkat ba kene kubor ha gido not kemen sem ki jongi but to ngi Duai bau bleu nalong kat ba pi ba sumer bleu nalong nengalam na betin ni pi ha jing sakri ke jing pi yo blei
nak wei ke por sui pat ba pinala ban ai khubor jong kejing penem ke jong blei haki benta ke ba pher ke bo blei penon kami phi blei no lorong kat ba phi ba blei nang kerkhu ye phi ba di ke yeng ke sem ke jong phi I para bangai be kan ye kum ngilaong ba kadika revival Sunday ba kum ke balang ngila pen baik ba kan ke por ngin yo ya ke ba ngin penlong ye ke jing duai lang baro namar ngi sungutu ba ka de tang da ke jing duai ke jong ye khmat jong blei bangila ban mat ya ke jing thau thamai bangila ban mat ya ke revival ha ke jing em ke jong I kum ta ha kan ke por in ye lei lang khmat jong blei ke jing duai ban duai bo blei sei sen pat la da kalong kamon bo ko jong un ai ya ke jing thau thamai un ai ke revival ha ke jing em ke jong I angi wei pi wei ha ka balang ke jong I ha ka ri ke jong I ba bangila ban I ke ba krau ke ba blei pan pau te ha kan ke por ini yo ban ye duai lang baro ladu kini ke hab ke beret hiru pandam ha jing duai ban mangi baro ye duai lang khmat jong blei ha kan ke por te ha kan ke por to ini phai chu blei ye duai lang ban kerpat yo blei bala kalong kamon jong blei sai sin pat blei na ai ngi ya ke revival ba ke jing ke im thamai to ye duai lang baro to ye duai Ublay ba ukpa jongi ba benang komunisi sinpat ngiwan ni ke bandam sejat ke bakoi ki jong me agen ga pora blay bien ayu ye me trai ba melalong rangkat bangi leng ba kan ga step ko trai ha bangi yo ban syakri me bangi yo ban yaro ban penon borom ye kertang ke ba em ke jong me blay bien ayu ba malai ngi kan ke sengi a trai bi ya ka bangi kum ki kon ki jong me ngiwan kerpang khmat jong me trai melar kalong ke mon ke bakoi ke jong me isnai sinpat ko trai bi ya ka ban lo jong men sem uban thau thmai ke jing em ke jong I wei pi wei ko trai bi bangin ma di ka bor ke jong ha ke jing em ke jong I bangin ma di ke jing thau thmai ke jong ha ke jing em ke jong I ablai bi ngi don kam ya ka bor ke jong men sem ko u jong me trai ban ya lam ye ke jing em jong I ablai bi ngi em ke ni kisngi ke ba ngi ma trai pedeng jong babun ke jing le ke jong I ha ke jing em ke jong I man kisngi ki bor ke jong setan ba ke jing dom ki bor ke jong bo man trai kile ban pen kelon yangi kile ban kejap ya kejem ke jongi ban pen kelon yangi ban pen baklai kelen tia jongi ban bon yangi ko terabi ngela jengai no name boni ko terai ngela ya ki klau ki betap jong kapop ko terabi na mar kata ha kene ko pora blebi yangi dua ya khmat jome to isnai trai season pan ya kman ai bo men sim jome un trai pla kalau ki jong ki breu un trai pla ngi wei pi wei ko trai un trai bar pla la ke jong ka balang pada kena keri ke bayi ke jongi bangila banyu I ke bakrau bangila banyu I ke ba medan ban pau terabi hangim ki kon ki jome trai ya trai kini kisngi ki bor jong setan bagi jing dom ki bor jong na pertai kila kejap no ya ke jinget ki jongi ko trai bangila long cita kita ki chieng ke baterkong ko terabi blai badon bor isnai na markata apa ne be de malo jong men sem me trai met bekem thamai yangi trai bi me jong men sem men penem thamai yangi wei pi wei ko trai bangila trai ban ya jangkat ba bor ke jome ban bangila ban long ki kisaki ki ba em ke jome bangini ai pla ya me de ke jingem ke jungi man ke sngi blai ngi do ya khmat jome kan ka por kran mi ngi mangilong tang ki breu ki batalot ki basron ngim don bor la de ko trai bi bon sena trai ki jing pen shoi ki bret jong ne pertai ngi or ngi hap ngi kelano babul sengi leno ya me ko trai bi blai badon bor ni duai nomor kata trai ni tanah ka bor ke jong men se mo ko jom trai ubalaban kersan ni ke jing jongi ubalaban pensaj bor ngi ubalaban ai bor ngi ko trai bangilaban yang scam apa deng jong ki jile apa deng jong ke pertai ke besneu apa deng jong ki jing tendong ke jong bo man trai mdan na koi ka bor ko trai bangi dal ko jong ka bor ngim laban yang ko trai ngi duai ka bor ke jong men se mo ko jome uban wan na trai ban sensare ke jing jongi uban wan ban kam nong ganti ke donot ke jongi na warga ba ulang bangila trai jisu bi ban yang rangkat ba trai ba bangila ban yang scam la ke jong jingai bangila ban yele persyayo ban ngin job ki bor jong jing dum karabi ngi duai khmat jong me kan ka pora blai mi yang long ki batengit ko trai bi jing jongi ki dap tang ki pop jing ba man ablai do isnai magata ba men se mo ko jomen
wana ke jing jongi ban thang do ye gini ki pop jing maman jongi barot rai ban pendo pendam ye ke jing longgar kasap ke jongi ban pendo pendam ye gini ki pop ke jongi ba ke do no ke jongi kan long isya ke temple ke jome aga ba me yo man ye khawai met lam ban nge la ke sngi ko trai bi a ble bi nyai ngo ye me ba ma ai gini ke sngi aga ba ngila ban wana khamat jome trai badalong ka mon ka khoi ke jome sei sen par ngini ya ka bor ke jong men sim jome ba trai pla la ka jong ka balang ba trai ka balang ka jome kan kiem tmai balang ka jome kan yo ban nyai pla ye me trai ba mangi we pi we ki khon jome na no trai ngi shimet ba ki yeng ki sem ke jong ko trai bi ke long ki yeng ki sem kristan ke bisha ki yeng ki sem ki ba pla ya chana ya karteng ka ba em ke jome ker khu yeng ilma kan ke sngi abangi yo trai man rakhe ke ne sngi trai a trai bangin khliap ye ke ne sngi da ka bangi trai ngi yo ban ko jimot mai bangin em ke jeng em ka bat mai ker khu ye ke ne ka poru ba ke jeng shakri ba kham tam ye ke ne khubor ko shakri jo me labrer pedeng jong ye ke ne por ai ba ke ne khubor trai bi kan thau mai yang i we pim ki khon ke jo me trai bangi la trai ji suban ya na ni shakman rangkat trai ba ka bor ke jo men sim ba ko jo me ker khu yang i we pi we trai bi ker khu ye la ka jong ka balang ker khu atrai bi kiram ping kristan baro bangin mat atrai ye ka jing thau thmai ka jo me ha ka jing em ka jingi na ko ka por su e pan trai bi ngai ti ka por ka sa jo na ka singi ai sang ti badon bor ka jo me to snga wa play ka bango jingi ma bi ki pop kerang kang ki mesiam mari kini baro nyong ede mi pan kertang ka jong trai bono panem bi e jong Jesus Christ nanu mata sadu ki bam ju kodro amen. Es kamu blame kerku ini lembaga kei bangina yapan pendap bangina kapor in mi nang ni rangkat bagi jingger ku ke jong blay bang es kamu blame thau thmai ke jingem jongi shimet ban bangila ban yai em rangkat bo ki por baro ngila poi shik bakot jong ne ke jing shakri ke jong yau blay ke ne step yen penuai no ke jing shakri jong ida bang so lang ke jurwai ka balai pu ka khoros ka balai pun riu bahadin ketangan subhawan kerpan yaitu men pesan es leng do man spelaj ingi de ke jingger ku penuai don bakta yang men bang adang duai dei kekti bapenim jong turai don bakta yang men bang adang ruai dei kekti bapenim jong turai ke jurwai ke cross kwalai pun reu Don bakta yang men bang adang duai don bakta yang men bang adang duai don bakta yang men bang adang duai dei kekti bapenim jong utrai Hallelujah, ya Roh, dongin ya Roh, don bakta kum yanga, don bakta kum yanga, don bakta kum yanga. Don bakta yang men bang adang kot don bakta yang men bang adang kot don bakta yang men bang adang kot dei kekti bapenim jong utrai Hallelujah, ya Roh, dongin ya Roh, don bakta kum yanga, don bakta kum yanga, don bakta kum yanga. Don bakta kum yanga, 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 don bakta kum yanga
bakta yanga men banga dangwan don bakta yanga men banga dangwan don bakta yanga men banga dangwan dei kakti ba pelim jong utrai hallelujah ya ro dongin ya ro don bakta kum yanga don bakta kum yanga don bakta kum yanga don bakta yanga men banga dang ruai don bakta yanga dang ruai don bakta yanga men banga dang ruai dei kakti ba penim jong utrai hallelujah ya ro dongin ya ro don bakta kum yanga don bakta kum yanga don bakta kum yanga Ngai ngo trai bi ni ka po jinan kat ka jong mi ka jeng em ka jong ni kam tam trai bi la ban pendap i ban ta ba ro trai bi na do pulik tin ka jong mi ka jeng duai ma kam tam yo sngoy khu bor ta ka lambau sakri jong mi isne te ka ai ka ni khu bor kan ta yak mun sem yak jemut ka jeng perhat ka jong ni ba ro trai bi kur khui lo jong sakri ta ka to nang pendan kami hak sigi por baro atabi bat aru bujai ke badap yang jong tra jong Jesus Christ ke jing ba kemayan ke jong blai pa lembat jes lok bun sai bol ke jong mesim bakun to ai begini lai bu blai long dekat pat ngi nang por hoi melong dekat pat kita baro ki besakri ba pendan burom yeme ki badan hang ne basak percai mentah bam cukur amen